Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kakanhon ki runar badan kumbash phongot ki lalej rung jubor ha ka iing sa jong weu hehspah khlieh mer Jorabat Assam bat lute baroh ki jing dan jing em hadin ka jing Pynap suloi ki traying kani ka jing ja kala ja ka step sngi ublei ha ka por arba je ong ki pulit ki bayathu bau new hehspah udei ubaju shalan mawit ki pulit ki yathu bakini ki runar ki lalej rung ru ha ka office rekam new hehspah bat rong lut ya baroh kapisa bat kaksiar kaksa kabapoy da kilak tengka katkum kajing batayo manager bat nong apahra kini ki runar kilarung nengkong haka office rekam new hehspah ba kyrteng u dipal hazarika da ka Pynap suloi manager bat yo nong apahra kini ki runar kila te ya kikti bat sop ya kasentur kini ki arngut haswa ba kendang ya ki almari babu pisa hadin kani kini ki runar kila lejrung sa iing sa u hazarika kabadan shadin ka office bat hangni kila thombor ki Bri U ki badan haying bat hadin kila kendang ya baroh ki almari bat ronglut ya kaksiar kaksa haswa bakin petkrat ki pulit habayo jingtip ya kani kila hiar wud syakani ka iing ban tokit ya kani ka jingjala register case hasunapur police station bat ka jing tokit menta kalaya chakamat